ka kubor ka babha na ka benta jong pi to yo ye ka step ba ka sngi ka babha ka kubor ha ka ni ka por ka long shapang ka jinge jong pa lapen kia ya pa yanu kren mano badon jinge kumne wei uta ubadon kata ka jinge layatu aga gospel Matius kendailen on kot ba arpo ter shapang ka kentei ka ba pang misnam kala pang misnam khat arsnam kamla shuban yokia kala pelut ye jing don jing em jong ka baro bat kam shom la yokia ka jing pang misnam ka to go por kalong ka ba ban ye kendu briu ban lej ho pai ba namar lahap nyau kerpang ya kita ki bapang pen ban kene ke briu hadin bakam don lat syu ban yo jing sumar hadu bam don lat syu ban pen kia ya ka kalau wana ka donu jong ka ban ngai bad kalau ong ya ka ni ka jingong baladangan syu le chau jisu baladangan syu yo ta tang ya ka jankup jongu ngan sakia keni kala runga ka But hang kita gepor kalau yo snowball jisu le ya nangta kalau mare kalau kentur siapa kalau keni kalau wajah ban rung siapa jisu habdeng jo pai bau babu nubla bud yo jisu pen ban keni kalau rung de kejinget rengkat pakata kejimpang bat kalau yo ban kita ya ka jan ka jo jisu haba kala kata ika jan ka jo jisu kan san ka snam kala rengat bat kan san u jisu le yo snow ba ka bor kala mino no ula yeng khek hangta ban kali mano ba kata yanga bat ha kata ka por kamla shu ban buri haba jisu la kali ni ke jingkali bun sin bun wat hadu ba kisran ki ong ken ran kum no me ong mano ba kata ya me kat de upai ba jisu ong em namar ka bor kala mino ananga kani ka briu kamla shu ban buri kalau wan show jisu kalau ong ken ran ngadei mangau bakta u jisu te baula pai baula yo ia kau la ong to kermen ko ka kun ka jingai jong pa kala pen kia ya pa kata ka kan te kala kia na du kata ka por para log ba in nga kwa ban yo tu ya pi pila ban long way na kita ba pang misnam pila ban non ka nose bleeding pila ban don ka jingpang misnam na kamet pila ban don ka jingpang misnam da ka ba no klong snam uba mino kata ka snam no klong snam pi sai prisnam bat kala bandeiru ke jingpang kum ki kentei ke jingpang misnam bat ki babun ki rukom ki bajia kata ke jingpang ki bangala yo I don ki briu ki bapang misnam ki pri bat ki mi kesnam kum ba shimok si pela si glass ke mi kesnam hagan ni ke por nga kren na karteng jisu la da dei ma pi ki ba don ka ni ke jingpang la da dei ma pi ki ba don ka ni ke jing shitom to ta yo jisu da ka jingai to ngai kum ba ngai ka ni ka riu kan thei ka bala pelut ya ka pisah ka jing suman re kam yo kia yo dei ma pi la pelut i si bon ki jing lut ba si bon ki dawai pi la di si bon ki doktor pi la lai pim yo kia one show jisu pediang ya ka jingai ka jong pi yo jisu ta yo uda ka jingai ba ka jing pen kia ka jong try kan wan na pi nga kren ba ka jing pang misnam kan sang eno la da ka dei ka jing pang misnam jong ki kan thei la da ka dei ka jing pang misnam na ka banta ka jing si tomu klong snam la da ka dei nose bleeding na ka banta ka jing thut jong ka kmut la da ka dei na ka score bleeding da ka nu ka jing pang misnam kan long bala pen kia kerte mu jisu bar ki weiru ki jing pang ki ba pi don tuk ta yo jisu un pen kia ya pi ka jing kia kan wan to long kia ba to kermen ka jing kia ka wan ha pi menta ha ka kerteng ka yo jisu to yeng to yai to pla yau jisu amen but amen